ai Giêsu thánh ha mi ngã sen chính su chính men Sharon shane ngawat laslan tang ha mi ngala sen tang u Giêsu bala hun ya ka men sim jong jing im jing men ba kra Giêsu mi ai hanga ngaju bang jing ngâu ba bơ thầy ngã kinh tại gia mi thoại hà du jing ai ấy ba jong mi ya nga bên long thêm mai tang u Giêsu bala hun ya ka men sim jong jing in jing men ba kra Giêsu mi ai hanga Kiperlok be changa hari ka po Yola sidon pring chompi Kibadon hapding gijing shate sakho Hangnor Hakinur kino kibanta Don kapor kabapi duai lani pi persyang ban yaksai ban light ne kita gijing shate sakho Pi persyang kapor beriu jompi don kapor bapila yam ketang don kapor pila yaksai sisana dodon mensim ban light sisana kita gijing shate sakho namar bakala kala pensniu sisai pi persyang pihak kesai banlai kata yala sidana prengjeng iwe sakte sakho hakinur kino kibanta lada pidon prengjeng jing sakte sakho hakinur kino kibanta hoy pila jan so terai hoy pila syakri terai hoy pila bot ni pila lek syakaye mani handai dang don kibanta kabapi Lani dang don ka banta ka ba phi dang sha te sha kho hari ka po Giêsu khot yang apa dia phi la da phi don kum kata ka phi la ban wan shu ban berat do de kita ke bara hak chat keding pana jo ya la si don na preng chong phi la im ge jing im ka ba jangai na utrai phi im ge jing im ka ba sakama no trai phim ke jing im ka ba bom ye dai dur kat kum kamon chong trai phi sha te sha khum hagi ke jing kerni hagi ai ke banta krong phong jong ka thai bat philas dang ma ban wan lan ni philas dang ban philas kwa ban lait no na kata ban lait no na ke jing sha te sha khum chong phi han rai phi phem la phi nang yai ngop si yai ngop hi to phila persyang kum no ban le kum no bangan an lai ni don ka por phila yam ka thang han rai Giêsu long palai loi chong a
ada pisah tak syakho iki kan jeri jong ka jingdom iki kan jeri jong ka pop jisun pathat iki ada pikalo si syaban IT la ka jingem hau jisu ada pikalo ban berat lut iki la ka jong ban berat lut kita ki ike barang hak cat ke di pena jong jisu kulai ban pathat kita ki kan jeri ya la si don na preng jong phi bala jan syok terai ada phi da ma di kene wan ban berat lut kita ki ike barang hau jisu paling lut ki phi ya le sida pedeng jong phi ki pampak ki balasa kemana utrai bisa tak syakho ma ki benta ki jing sniu jing thala jon ka berthai hagani ka po jisu khot inga ba di phi ban wan chu bon palai lui inga ya phi badaga snam ka ba mi ka krong chu bon thau thmai phi bon thau thmai nga wan chu jisu kini ki jing sngo bha berthai kini ka spa berthai kin ai jing kamen kin ai jing hun yi phi tang shipor handai kin chana handai tamu jisu balapan pen hun yi kamen sim chu phi la de phi don apreng ke jing sngo si la de phi don apreng ke jing kathang kamen sim handai tangu jisu bas sngo tho yi phi hado kan no phi mat ki tu jing ye hado kan no phi sngo si jisu balapan ai phi ye kata ke jing sok ka bisisha balapan pen hun ye kaman sim jong phi wan show jisu kini ke barok kim dan ka perthik kilong tang sipor handai jisu lo bom jiko wan show jisu udang khot inga pa phi tang u jisu bala penhun yaka mensim jonga ching im jing men bakra jisu mi ai hanga di utra ulami patna jing te udai utra ki kho siu kin dem uthlit un plan baji sudai utra kasnam Jisu kasnam Jisu kasnam Jisu kasai hut par yakni belai nak kata keburam jong amen.